Hello, hello, hello. Hello, bro. Oi, hello, hi, oi. Welcome, welcome. Ho, ho, ho. Oi, oi, oi. Oi, ai leh kai shuwa ïa nga 1 vs 2 mo Kynsai, oh. Dei Kynsai mo nga. Dei Kynsai mo nga, brother. Oh, slem palat ban on. Oi, slem palat. Ba dang bun kam palat ong. Bun kam palat. Hai, kumno ka stream long full screen ne short screen, brother? To comment kita. Full screen ne short screen, comment to. 10 baje sdang ka stream ba Kynsai la shimet. Ka stream mo ML stream, oh, ML trap ma. I, ai leh kai shuwa ïa nga mo Kynsai. Kynsai mo nga. Kynsai mo nga, brother. Pynma ki mo tate. La pynma ki mo dei Kynsai te mo. Ew, guys, guys, guys. Oh, le. Hello. Oi, boss. Oi, te kitu ki paralok. Phi trei kam aïu? Oh. Nga shu pynbeit kane ka PC, nga shu pynbeit kane ka PC ong. Ba ka shu wan kumtu kumne ong. Kynsai ai fast game ïa nga tang teng teng, da wan leh kai mynta. Oh. Em, brother. Leh kumne mo. Te katu ka ID jong nga la in em katu ID jong nga. Sa peit katu ID jong nga mo. Ka gameplay jong nga mynta ka la big ong. Ka la big gameplay jong nga. Tip shuwa nga mo. Tip shuwa nga gameplay jong nga sia. Balei ki paralok jong nga kim ïa don shuwa mo. Ai, sa peit na tu ka ID jong nga nga la buh hangtu mo. Sa add te katu ka ID jong nga, sa add friend hangtu mo. Te ngan sa request na mynta mynta hi. Okay, shna noh ka room. Okay, sa request bad katu X Banker. Okay. Okay, okay. Sa peit tu ID jong nga hangtu mo. Okay, mano te la poi ban add friend. Ngan sa request bad kloi kloi mo, namar ba hooid. Da pynïoh paralok noh kloi kloi mo. Oh. Okay. Add beit, add beit, add beit. Add beit kat kiba ngan request beit mo, kat kiba te ngan request beit mo. Pynshna noh nga da ka room. Pynkloi mo ka room. Me lah shuwa ban ïa ka password 21. 21 password mo. Okay, slap shato Kynsai. Oh, shane ym don slap re. Ya, shane dang mut wan hi slap, dang mut wan hi. Ai shuwa ïa nga 1 vs 2, okay to. Sa wan jan, sa wan jan, password 21 hi mo. Shane mut hap slap mynta, dang mut hap slap. Tang ba hooid u dang wan tang ka khyrdom khyrdam mo. U dang ru, u dang ru tang ka khyrdom khyrdam. La wai leh mo, balei mynta phlok bha leh, naduh ba nga la jen ka kyrteng game ong, la phlok bha leh. Naduh ba nga la jen ka kyrteng ong, la phlok bha leh, la wai kine ki guys ruh. Kim ïa ithuh shuwa ïa nga wat ka video jong nga ruh kim ïa peit shuwa leh, la phlok man leh. Shu pynma ki mo. Ban ïa add ïa phi shuwa ym don shuwa mo. La shu pynma hi ki mo. Kine dei tang ki friend FB tharai mo, la shu pynma hi ki brother. Gil vs Gil boss, kumta mo. Mynta me da pynleh re ka Gil vs Gil ruh, la shu pynma ki mo. Ish leh, don tang une MX Ristar. Nang thapat bad utei u jak, nga don lang. Kiti kiba wan mynsngi mo, kiba ong ba ïa add noh ïa nga, add noh ïa nga namar ba nga ong khlem lah shuwa. Okay, wan jan, guys. La shu pynma ki mo. Ka stream ruh don shuwa nongpeit leh, la 10 baje. 10 baje on stream sa ot ki mo, don shuwa nongpeit. La shu pynma hi ki mo, la miet ta hooid ym don shuwa ki nongpeit. Oh, leh, phlok bha leh, phlok bha leh. Bun kam palat ong. Shu pynma ki mo. Kito kwah leh kata wan leh kane kloi kloi mo. Oi, brother, phim don friend shuwa ïa nga, sa peit na tu ka ID nga la pin hangtu, peit na tu ID nga la pin hangtu mo. ID nga la pin hangtu, peit na tu ID jong nga sa add friend na mynta mynta. Balei ngam tip shuwa, tip se. Ïa long kumno ta. Sa peit na katu ka ID nga la pin hangtu ta, brother. Peit na tu ID nga la pin hangtu mo. Sa add na katu ka ID jong nga mo. Oh, balei boss phi delete ïa baroh ha friend list. Ym dei re ba nga delete, ym dei re ba nga delete brother. Kumno nga lah ban delete. Password pat, oh, password 21 bit, password 21 bit mo. Kumno nga lah ban delete, kine tang ki friend FB te kine. Tip shuh re keng. Nga la add friend ïa phi kumta mo. Okay, kiba la add to, ngan shim na hi klem klem mo. Ngan shim na hi kat kiba la add mo. Oh, okay la ïa wan ta. Okay ta. Mano tu kwah lehkai kata ka 1 vs 2. Kine shu ïa add ne kumta. Oh, le, hello, Shai Gaming, welcome. La shimet guys, la shimet guys. La wan dei Shai Gaming. Kumno Shai Gaming. Nga ruh kam biang bha re mynta miet. Kam nong bha re. Oi bro, add friend list ïa nga. Kumta mo. Shu pynma keng mo kine sha. Ym ïa don friend shuh re ïa nga mynta. Oi, thank you ba wan ha ka stream to. Oi, la peit pynïashim friend mo. Okay, okay, okay. Okay. Let's do, brother. Oh, balei phi delete friend lut baroh, ïa baroh, ym dei re ba delete friend mo. Ym dei re ba nga delete friend. Kumno tang nga lah ban delete friend, brother. Okay, chal leit na, ne barlang leit na shatei. Leit na shatei shiliang. Leit na shatei shiliang mo. Leit na shatei, brother. Leit na shatei. Leit na shatei. Ban bor, leit na shatei. Oh, dei balei. Tip shuh re keng brother, nga ruh ngam pat tip bha re nga te. Oh, nga ruh ngam tip bha re nga. Tip shuh. Oh, ai password brother. Okay. Oh, nga ai ap mo. Leit shuwa da ka 1 vs 2 mo. Te da ngan sa ai noh next mo. Ngan sa pynlehkai ïa ka 1 vs 2 shuwa mo. Ka password te 21 mo brother Khasi King Gamer. Ka password te 21 mo. Oi, password te 21 tang ba. Nga dep kane te ngan ai noh mo. Khasi King Gamer kumno kyrteng kumno ta gameplay. Gameplay jong phi kyrteng kumno. Oh, ho, ho, khyndai like, okay. Phlok man le. Phlok man le. Oh, hello, Kynsai Live. Oh. Oi, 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 oi. Dei Kynsai Live mo mynta ruh. Okay, bro, okay, okay. Kumno ma Khasi King Gamer kumno kyrteng jong phi sha game. Ne pyrlang new light, okay. Khublei shibun mo. Oh, Gil vs Gil se. Si mo. Em, dei re Gil vs Gil. Da, ym don re ki player Gil, da, ym don re ki player Gil. Ai, oh. Phlok man le. Phlok man le. Khasi King hi, bro. Okay. Ai lem, oh, balei ngim ai. Ïa add friend na, sa add friend na. Peit tu ka, ai, katu ka ID jong nga nga la pin hangto ta. Peit tu ID. Peit ID nga la pin hangto. La ïa em. La ïa em tu ID jong nga. Sa peit tu ID jong nga namar ba ngam don friend shuh re ïa baroh ki fan mo. Kiba shu peit ka stream on stream, on stream balei Kynsai ha. On stream balei Kynsai. Okay. Ba nga bun kam palat. Bun kam palat brother ba dang trei kane ka kam kri kyrdak ong. Shu pynma keng mo. Trei PC te brother. Dang trei PC dang pyndait hani kri kyrdak kyrdak thok ba dang shu wan rah mynta mynta te. Oh, add lang mo bro khyndai kumta mo. Oi, oi. Oi, oi, oi. Sa add lang mo Luffy ruh mo boss. Oh, okay, ym don friend shuh re ïa baroh ki paralok mo. Ngam ong re nga wei ïa ar, ym don friend shuh re ïa baroh guys. Sa add noh katu ka nga la buh ka number, oh, ka ID jong nga hato mo. ID jong nga nga la pin, sa pin hato ID jong nga. Sa add friend noh ma phi sha. Sa add friend noh kloi kloi ta. Shibet ynda la dep kine ta, ïa ba ngan add noh ïa phi sha ta. Ïa ba ngan shim noh, ïa ba ngan request noh mo. Ïa ba ngan request noh. Okay boss, okay. Ïa ba ngan request noh mo. Okay. Chal leit kloi kloi mo, leit kloi kloi kata mo. Kich pulai. Phlok man le mo, phlok man le. Ïa le on stream slem phlok man le. Ki ul rum ïoh shuh re, kini rum ïoh shuh re ta. Phlok man le. Ha le. Ki wan na gil na kite sha mo. Ki shet gil beit te kine sha. Ki lehkai gil beit te kine sha. Shu pynma ki mo. Oh, next mut pynlehkai kumno, kumne beit. Kynsai, ai lang sa. Oh, balei ngam ai. Balei ngam ai, brother. Kato ka ID jong nga sa peit hangto ma kat kiba wan nga pynkynmaw beit. Kat kiba wan nga pynkynmaw beit mo kato ka ID nga la pyn hangto ID jong nga mo. Ngam don friend shuh ïa baroh. Ngam don friend ïa baroh mo. Ba ka la cancel noh, ba ka la full friend noh, ka la full friend. Te ba nga la click nga la ai noh. Kumba ong ki la delete all, te hooid nga la, bakla hangto nga la delete all la, la shu pynma ki mo. Okay, bas pynlehkai noh ïa kine ha mo, ïa kine ha mo, ha ka jaka nga. Ha? Kumta mo. Balei ta. Phi pat balei ta. Marwei te la shi mo. La dei pro player te hooid la beit ki mo. Pynma ki mo, brother. Oh. Plak man le. Okay, ai lang mo bro. Oi ngan ai sa add friend noh ïa nga mo, sa add friend noh ïa nga kato ka ID jong nga nga la pyn la in em to ID jong nga nga la pyn hangto. La in em to ID jong nga nga la pyn hangto mo, sa peit kato ID jong nga sa add ïa nga, oi kiba add mynta mi dei baroh ngan pynlehkai beit. Namar ba oi mo. La ithuh ki mo, la ithuh ki mo. Ni pynma beit guys, pynma beit. Oh le. Pha pyndih account ki paralok ruh, oi, tang kawei ruh ym ïa ïew re ka account. Tang kawei ruh kam ïa ïew re ka account pha ki paralok pyndih ong. Bad tang ka viral ruh kam viral ruh te ka video la shu pynma ki mo. Tang 10 ngut nongpeit ruh pat don re le. Oh, sa shim mo nga la dep add. Okay, to ai da ka password mo. Oh, ka password 21 mo. Password 21. Ka sa wan jan password 21 ka 4 vs 4 guys. Tang ba hooid kat kiba wan te tok tok ïa la noh, la tip hi ba la phlok lypa mo. La tip hi phlok lypa mo. La tip hi ba la ïa phlok lypa mo. Okay, bam na phang nangta ba dei Khasi. La ïa add lut ma ïa baroh ïa ka ma. Wan jan ka password te kata ka 20. Okay, add lang ïa u bam na phang. Shi ita bam na phang. Oh, bam na phang la la ja. Mynne nga la request friend tar ïa u bam na phang. La ja shi ita bam na phang. La shu pynma ki mo. Oh, dei ma nga. Dei nga bro kumta mo. 4 vs 4, 4 vs 4 pynmih iwei nga. Kumta mo. Hai pita. Oh, PC player la shu pynma ki. La shu pynma shi ita bam na phang la shu met guys. Khlem wan re. Bam na phang nga bot palat le. La re kumta mo sa try bang to. Dei ma nga ba wan ha. Dei ma phi wan. Oh, la shu pynma ki ta te. La shu pynma ki. Shi ita bam na phang pat la shu met ki. Bam na phang la ja le. Eish, la shu pynma hi ki. Bam na phang shi ita bam na phang. La shu met bam na phang wan ha mynta te dei ma nga bro. Okay, okay, okay. To, to, to. Nangta shi ita Khasi, Khasi ïa. Oh, PC player utu wei. Oh, PC player utu wei. PC player utu wei mo. Like kiba dang sa mo namar ba la tip hi ki mo. La tip hi ki mo ba da phlok lypa. La phlok lypa la tip hi ki mo. Okay. Ïa ki mru ki light bit. Okay. Oh, PC player la mih balei to. Balei to ja ïa to. Phlok man le. Ka wai suru phlok man le. La kwah thiah palat tharai phlok man le. Oh, okay, okay, la dep. Te kumno ïa start na ne kumno? Phlok man le, la shu met. Oi. Roll at price kumno ta? Huh? Ai da password. Oh, ai da password bro. Lehkai lang. Okay. Ka password 21 ma. Phi slem shato kan sai ha. Phi slap shato. Oh, mut slap hi shane. Mut slap hi shane. Okay, zero khot ïa u X tu kumta mo. Tip sir ke mo tu PC khot lang ïa u tu ro, khot lang ïa u PC ro. Ma password 21 guys, wan kloi kloi te ïa ban start. Ngi ba Mahati te slap. Oh, Mahati mo. Ha, ithuh ba le Mahati te. Ithuh ba le Mahati te. Balei tu wei offline, he? Balei tu wei offline. Da offline tam long ra, da offline tam long ra. Oh, da offline tam long ra. To, to, bakla, okay. Oh, boss. Pick friend ïa nga. Okay. Kat kiba add ngan pick beit namar ba hooid kiba la add ki wan na ka stream mo. Kiba add ki wan na ka stream mo. Oh, kumta mo. Oh, tame mo. Oh, okay to. Tang sa leh ka next mo guys. Kat kiba wan da ïalait da mo, la tip hi ba la phlok lypa mo. La tip hi kiang ba la phlok lypa mo. Ka new follower guys, kumto beit kiang dei ban wan ki new follower. Okay, hello para, nga la on, oh, nga la on stream slem bro, kumta mo. Shu pynma kiang mo. Dang shu on hi ka stream ba kan sai te mo. Da kynmaw ban ïa sub beit mo. Okay. Da kynmaw ban ïa sub beit, ban ïa like beit, ka kiba wan. Ïa ba wan, ïa ba wan new. Tip sure kiang kata mo. Le, kat kiba kwah te sa, mo. Sa add friend ïa nga, nga la pin katu ka ïa mo. Okay, bye Kynsai, nga la dep light mo. Okay to. Nga la dep light para nga it, nga kumta mo. To kiang bro data. Oh, le hap sumar bha ta PC. Pynma kiang mo, hap sumar bha. Ei le, ei le, ei le. Uf, uf, uf. Oh, le. Okay. Kiba new pat tip sure phai mynta te. Kiba new te tip sure mo. Ki dang ïa wan ne kumno ki new subscriber. Oh, phi delete friend ïa nga. Oh, ïa baroh, ym dei ïa wei ruh. Ym dei ïa wei. Boss, sa shim friend ïa nga mo, nga la dep add. Okay. Ym dei ba nga delete tang wei mo. Namar ba nga bakla, nga bakla click. Nga ai all delete. All delete nga ai. Oh, bakla. Te nga la ong ba, oi to, da dom tang ngan pyrshang hi ban buh ka ID jong nga. Man ka miet nga buh ka ID jong nga ha ka stream mo. Namar ba hooid nga delete friend, balei nga bakla kumto. Okay. Ïa nga pat tip sure ïa phi ruh balei mo. Tip sure nga ruh nga bakla te brother. Ba nga bakla te katu. Ba nga bakla le katu tip sure nga ruh. Ïa lade ruh nga la pyrkhat mo, nga la ong, nga la kylli mo ïa lade ruh. Balei ka long comment sia la shu met kiang mo. Don sa tang ki follower jong nga te mynta. Ki follower jong nga ha Facebook tang kita te. Oh, ngan leh kai shuwa mo. Okay to. La shu met, la shu met. La hap slap le, la hap slap, la shu pynma kiang mo, la hap slap. Phlok man le hap slap mynta miet. Oh. Phlok man le brother hap slap. La shu pynma kiang mynta miet hap slap phlok man le. Oh. Phlok man le brother. Hap slap shini. Hap slap, hap slap. Okay. Hap slap man le. Oh, phlok man le. Kat kiba wan comment bad. Okay, nga hap kiang shani. La hap kiang shatu ruh. Oh. La shu pynma kiang ta ta ma. Wan slap ruh tip ïa sngewbha ne ïa sngewbha ko wa shong ruh. Tip sure kiang mo ka light ruh hap off tharai da long kumne tai. Da long kumne ka light ruh hap off tharai la shu pynma kiang mo. Oh, le. Oh, te jur bha le. Tamo jur bha mo shatu. Shani dang shu sdang le, shani dang shu sdang mynta le. Oh, jo es ni brother. Da shani dang shu sdang. Shani lele naduh ne pa riang re. Oh, padrang re da ne la shu pynma kiang ta te. Shani dang sdang mynta le, dang sdang mynta. Oh, le. Pynma kiang mo. Le phlok man le. Da dum ne ka pa be thurdum thardam, thurdum thardam le. Mynta pat ka la poi shani le. Oh. Pynma hi kiang mo, pynma hi kiang mo. Okay. Oh, nga klet light. Okay, to light na klet. Kat kiba wan hi light na klet, kiba dang sa sop sop na klet mo. Namar ba mynta ka la long new mo. Ta ki ML trap boy team mo. Namar ba ngi shait pyndon da ka trap, ngi shait pyndon kam da ka trap. Mano ba ithuh ïa ka trap? Mano ba ithuh ïa ka trap, comment to. Kiba ithuh ïa ka trap, comment klet klet. Comment klet klet kiba ithuh ïa ka trap. Nga ta nga ithuh ïa ka trap. Mano ba ithuh ïa ka trap? Comment to. Comment, mano ba ithuh ïa ka trap? Okay. Miau, kok, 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 kumta mo. Miau, kok, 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 la shu pynma kiang ta te. La shu pynma kiang brother. Oh, 1 vs 1 pha kumta mo. Oh, biang pha 1 vs 1 pat no. Oh, le. Pynma guys, pynma. Oh, da wan, da wan. RB da wan la pynma kiang mo. Shu pynma hi kiang mo. Ka gameplay jong kini sia guys. Oh, nga ithuh new trap kumta mo. Nga tang wei trap. Nga pat wan trep lai shi pynmarking mo. Oh, bad no ruh. Bad no ruh biang beit mo. Okay. Ngan sa ai to. Lehkai na bad nga ne. Bad nga te noob bha mo nga te. Bad nga te nga noob sha mo. To wan lehkai shuwa da ka 4 vs 4 bro. To ngan sa pynlehkai noh last game mo. Dang don kiba kwah lehkai to ngan pynlehkai noh. Okay, 16 ngut nang light. Okay. Te kito kiba dang sa ban sub bro sa sub ma mynta mynta. Lehkai bad nga, kumta mo, bad no phi ïa lehkai bad nga 1 vs 1. Shi pynmarking bad nga to mo. Bad nga te na lehkai re, nai kwah ban ïa lehkai. Bad nga te nai kwah ban ïa lehkai, lehkai para phi brother. Itu brother, bad itu brother, 1 vs 1 mo. Shi pynmarking mo te. Ai, leh mynta te ong la shi pynphlok beit leh. Mynta la hap slap shane ong la shi pynmarking mo. La hir slap te mo. Ei, wan lehkai, kumta mo. Wat lehkai mo. Okay. Biang beit, okay, okay, to bad nga. Oh, kumta mo. Ai lehkai lang Kynsai, oh, kumta mo. Kynsai mo. Oh, Kynsai mo. Shi pynmarking mo. Okay, biang beit to, biang beit, biang beit. Biang beit. Khot beit ïa nga da u trep, da u ML, da u LM, ML trep mo, da u Meghalaya trep. Meghalaya trep YouTube mo, MYT mo, YT ta mut YouTube mo, shi pynma beit kem. Da u Meghalaya trep YouTube nga la buh hapoh ka platform jong ka YouTube mo. Sa pynma phi sha nga dei u ML trep, nga dei u Meghalaya trep mo. Mar ba ngi sha trep sha ka jaka, sha ka than Meghalaya mo. Oh, shi star kill BR uto, kumta mo. Shi star skill mo. Oh, ta te la uni ong, okay, uni te u la ïoh mo ban ïakren ruh me ïa nang shuwa ban ïakren da kiwei te nga nang bha tang ba ngam treh shuwa ngam ïakren da kiwei. Ïa ba nga long ta u briew uba, ai mo. U briew uba khlaiñ bha ban tim sih te long rest. Long rest te. Oh, okay. Oi, boss. Nga bad u Zero mo, kumta mo. To wan bad nga, kumta mo. Shi pynmarking mo, bad no, bad no ruh ym ïoh ïoh, wan beit da ka 4 vs 4 beit. Sa pynlehkai ha ka last gameplay mo. Dang don em ba pat ithuh ïa nga, nga dei u Kynsai live mo. Ki paralok ki ong ïa nga ba, oi, ki la ïa un lut mo. Tim si shisien se shitio. Tim si shisien shitio la shi pynmarking ta te. Oh, ïa long ra ban ïa tim si. Nga tim si leh te i ma ba khat leh nga te. Nga tim si beit khat leh. Katba nga tip mo, katba nga, oh. Oh, shi pynmarking mo, shi pynmarking mo, brother. Oh, biang. Kat kiba wan ïa lai na 20 light. 20 light ruh biang beit, brother. Ai, mynta te la tip ïa ki ma la phlok lypa mo. La phlok lypa ki nongwei na nongpeit. Bad ki nongsop ruh ki la phlok lypa mo. Ki ul pat nga khlem im next kane mo. Next kane da ka 4 vs mo. Kato ka mo. Kato ka ID jong nga pyn ang to nga la pin ka ID jong nga sa add friend ma phi sha ïa nga mo. Ait kiba la ïa lehkai te nai lehkai re. Ait kiba la sa te. La slap te bu kiba ïa thia. Oi. Oi, kata kata, ka dei kata. Ka dei kata brother ba phi ong mo. La slap te sngewtynnat kem ban thiah. Mano ba sngewtynnat da hap slap ban ïa thiah. Ha? Mano ba sngewtynnat la slap ban ïa thiah. Ha? Nga pat da hap slap te nga kwah thiah palat. Shi pynmarking mo. La shimet guys. La slap te hooid lei ki la kwah ban ïa thiah, la bun kiba thiah lei, la shi pynma la. La shi pynmarking nga ruh. Oh, phi ruh nga ruh kumjuh. La hap slap te nga la kwah thiah palat lei. La shimet. Dei kumjuh suda mo. Oh, bro, balei phi. Balei phi kick friend ïa nga uto. Ym dei ba nga kick friend na ba. Tang ba shu pynjubor. Kumta mo hooid. Ai lehkai na. Hooid, wan lehkai na. Balei kine sa kim ïa ir ban mih. Mih ki barem mo. Okay, one kyrteng ruh. Ada password. Okay, password ID mo. ID ruh peit nangto, ID ruh peit nangto. Hello boss, oi oi oi. Pat da thiah. Oh, peit da thiah mo, pat da thiah ne kumno. Okay, add friend, oi ngan shim ka password nga ai 21 mo, password 21. Leh kum kine ki. Oh, leh. Wan biang mo, wan biang mo. La shu pynmet guys, la shu pynmet guys. Oh, ki shu add thar kine mo. Okay, ada ka 1 vs 1. Pha, kumta mo, ai ïa nga ruh. Okay, ngan sa ai. Balei kine ki smat bha ban ïa add, kiti ki add friend thar. Sa add lashai, sa shim, kumta mo, kumta mo. Okay. Dei kynmaw ban ïa like kat kiba wan guys, to. Last kane mo ïa kine namar ba kine ki at tharai mo, ki at tharai kitu ki enemy ruh mo. Oh, friend kumta mo, oi ta ta. Ki enemy ki at mo, te last ïa kine enemy mo, last gameplay mo. Ki at friend ta oi. Bansara, oi. Long kumno ta? Long kumno ta, brother? Le, phlok man le. Mut la chen kyrteng ta oi la, oh, bro, Gil vs Gil kumta mo. Don mo ki Gil ba kwalify Gil don mo. Don ret tharai ki kwalify Gil ta. Dam don ki ba kwalify Gil de le shna ban kwalify. Oh, okay. Oh, la le go gok kumta mo. Pynmaking mo ta te. La pynmaking mo. Ada Gil vs Gil. Oh, okay, ta da Gil vs Gil to. Okay to. Ngan ada ki Gil vs Gil. Nai le, kumta mo. Nai ra da Gil. Hello brother, welcome. SB Gaming. BS Gaming 18, welcome, welcome, welcome. Hello brother. Ai, hello, hello, wait. Kat kiba wan pynïeng sngewbha, wait. Welcome back guys, kat kiba wan mo. Kynmaw ban ïa like ban ïa sub ta kwai at friend sa peit katu ka ID nga la pyn hangto. Sa peit tu ID nga la pyn hangto brother. Dep kine te mo Gil vs Gil kumta mo hoi ta da Gil vs Gil ta sa pynkhreh mo sa pynkhreh. Sa pynkhreh sa pynkhreh ki u kal ka da Gil vs Gil to. Okay da sngewbang. Peit kai kumta mo news crisper mo hoi nga la ithuh phi dei news crisper. Okay khublei shibun to. Oh da ki bani bendel le la shi pynmaking mo. Oh da ki bani bendel le la shi pynma le. Video mo bani bendel. Oh la ïa da kine ki jor. Okay. I BS Gaming. I news crisper. Okay khublei shibun mo khublei shibun ne. Ngam pat i shuh ki news crisper mo mynta la ithuh i nga dei u trep mo khlem. Khlieh mo, ke li khlieh Raistar. Oh. Oi, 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 oi. La shi pynma da khlieh Raistar da ka bani bendel da. Oh, ak pro palat. RB mo bro, kumta mo. Bro nga bat u ni sia, ha? Sai. Bro nga bat ni sai. Kumta. Hai ta u RB le ak pro mai ni, le pro bha mo. Ini ne ita, ini ne. Oh, le. Oh, hu, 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 hu. Ap, bu dus noh nga. Okay, phone dus noh phi. Okay. Sa phone noh te phah ïarap lang kita ruh ma. Kam sngewtynnat ma, kam ïa ban pynlehkai ïa baroh man ka miet. Sa wan phah wan supang ruh. Okay, da kim la thaw ai nai ra ma. Ai da kim la te nai ra. Da kim la te nai ra kata te ma. Oh, okay. Hei ba du ni. Ha? Hei ba du ni kam nanta. Hei ba du ne, okay, hoi to. Ai, ïa khot ïa na to. Ïa khot ïa na to ba du. Like pynmaking mo. No wait, not no. Oh, ak pro bha le. Pro bha le. Ois le. Pro bha le ini. Pro bha le. Oh, la don mat ki wo. Kumno leh mynta, ym ïa lah shuh ban ïa lah, ban ïa lah na 20 line dep kane. U leh. U leh, vlog man leh. Vlog man leh guys, kat kitu ba ïa wan ruh khlem ïa lah ra mo. Kim ïa lah ruh kim ban ïa lah mo. Okay, kumno ju i shuh re ïa pha ba duh ne. Ba duh ne. Ba duh ne don berlang, kumta mo. La shu ma keng ta tai. La dep bam ja. Bun ki ba thiah mo no, thiah no phi ruh. Kumta mo. Bun ki ba thiah. Off no thiah no kumta mo. Tip shuh keng brother. Ban ïa lah ruh kim ïa lah shuh re phi nga te. Hangne beit te brother. Oi, ini te hangne beit. BS Gaming 18 ini te hangne beit. Oh, leh bun ki ba thiah mo. Mood off na nga ruh. Da kim ïa lah shuh ban ïa lah te mood off na hi nga ruh. Kham bang kumta mo. Oh, biang keng. Long da ai ïa ngi 1 vs 1 brother. Oh, tiu ba ai kill. Oh, kumta mo. Hoi to. Hoi keng brother. Oh. Ym ïa long ra brother ka 1 vs 1 na. Ym ïa long ra te. Da lah ta hoi ngan pynlehkai tang ba hoi bun ki ba kwah lehkai palat ta mo. La bun ki ba kwah lehkai te leh kumno ta brother. Oh leh. Vlog man leh. Mynta mi da off stream haduh ka 12 baje mo ngin off stream. Ak pro palat te bro. Oi ak pro ni pynlehkai ki gok vs gok. Phi de shano phi ja. Phi pat phi ja she. Leh. Oh, la jur slap, la jur slap, la shu pynma keng mo. La jur slap keng guys. Pynman ma phi sia. Pynman ma phi sia ka long kumno mo. Oh, la shu pynman ki mo la jur slap te mo. Oh, ka slap ruh wan beit shane te la. Oh, phlok man la. Sa tang ka off term na hi keng brother la wan slap te. Oh, la wan slap te sa tang kan off term na hi brother. Hu, phlok man le. Phlok man le brother. Nga te ju lehkai game shuh re, pha da ju mane ta mo dang shu dang ne boss, oi dang shu dang. Ap sha ma tu Bluetooth kham ïoh sngewbha. Okay, on da Bluetooth jong phi nga ruh nga on da Bluetooth te. Nga ruh on da Bluetooth te. Okay, sa tang lai la la poi 20 kum 20 lai mo. Oh, le. Ïa sngew nam ïa sngew ta ka. Oh, kumta mo. Oi, oi, biang, biang. Oi, ïa sngew nam ïa sngew ta ka sound u slap pat. Sound slap pat. Nga te nga ïa sngew beit ka sound slap. La shu pynman ki mo. Le guys, phlok man le. Phlok man le guys. La shu met ki mo hap slap te. Heh bha, heh bha le, hoi, heh bha le ste. La shu pynmet ki mo. Shane ruh kumjuh. Phi dei ba kumno le klet phi bi, yes. Sngew lang ïa phi ïa u slem ruh, ïa u slap ruh. Oh, sngap lang ïa phi ïa u slap ruh, kumta mo. Oi, sngap lang keng. Oh, le. Oh, ym ïoh sngew shuh re ma tharai ka voice jong nga. Ym ïoh sngew shuh re tharai. Ne dang ïoh sngew ne kumno. Oh, la shu pynman ki mo. Eh, le, phlok man. Phlok man le hap slap. Oh, le. Oh, ïoh sngew, ai, ïoh sngew bha. Khasi BK6YT pha. Ta mo. Shu leit. Kan. La shu met le ta te. La shu met ta te mo. Okay, sa tang shi lait 20. Okay, ki nongsupport. Biang beit, biang beit ki nongsupport. Biang beit, biang beit, biang beit. Ap ngan leit tok mo. Oh, ta ba la play shuh re pha to channel kumta mo kren pha. La kren pha, oh, nga to mane to. Oh, le la phlok man le mynta. Okay, next, VIP vs Red Bull. Oh, oi, oi. Tip sa. Te kumno pha long pat dang klan em. Oh, biang pha, okay. Ei, mynta da long kumno ta? Mynta ka dang ïa long kumno ta? La ïa sngew pha ne kumno? Oh, kumta se. Slap mrad. Slap mrad ne. Mynta la kham duna slap ne kumno paralok. Hu, bro, jala leit bro cha ei, ha? Pynleh ka da ka Gil vs Gil, guys, da ka Gil vs Gil. Shu pynman ki mo. Oh, mano to ba dang add friend. Okay. Add na ka friend nga la buh ka ID jong nga hangto. Nga la buh ID jong nga hangto. Okay, manjur, manjur. Nang jur, nang jur. Oh, bakla. Nang jur, nang jur. Shane pat long kumno. Okay, 20 lait. Ja, oh. Ja ka light le, bro. Oh, ja ka light. Oh, nga ruh kumta, nga ruh kumta. Hooid pha, so pha pynda pynleh shuh re. Oh, shane ruh ja light pynban le. La shu pynman ki mo. Ja pynban da ka light le. Oh, nang pynbuh slap ruh la, bro. Kumjuh le, brother. Ïa baroh kumjuh le. Oh, nga dang mut ba. Nga dang mut ba nga ruh. Nga ruh da wan tang ïa ka shnong jong ngi le. Wan shato ruh mo kumjuh le, brother. Sa 4v3. Oh, light ruh um don. Eish, la shu pynman ta te. La shu pynman le. La wai. Nga tang 60 le mynta battery. Tang 60 le. 66 le battery jong nga tang ba hooid ka light kam pat lip bha re. Kam pat lip re ka light shane te. Oh, la wai le, la wai keng mo, la wai keng mo, tang le kumno mo, la wai te la wai sha keng mo. Dang ïa sngew kumno ka sound u slap mo. Oh, nga thiah noh le, bro. Okay, ta sa wan lashai ma. Da lah ta sa wan beit. Sa ïa lait na TikTok da kynmaw ban ïa lait ban ïa sub. Tang ba shane duna phi slap mo. Shane duna, duna palat mo slap. Namar ba ka jingeh palat bad ka Meghalaya. Ba nga sngewbang sur pha nga peit kai. Kumta mo. La shi pynmat te. Ai, tang ka hem hem, tang ka ham ham beit leh. Slap ruh nang jur ja, light ruh nang bau la good night bro. Okay, ta chal. Good night, chal, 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 chal. Lei lei re, ta, lei lei re, lei lei re. Shane rukom ju leh. Oh, shane ruh dang wan, dang jur, dang jur leh ta ka slap la shi pynma. ML dei ma e leh pha. Ndit eh. ML dei na e leh pha. Oh, leh phi mo. ML dei na. Meghalaya ke mo. Oh, kren pha mo. Da kren pha mo, kumta mo. La shi pynma ke mo nga ruh don hapoh ka ïu mo. Slap. Kumno THR slap tkar na kumno. Vlog man leh bro. Okay, nga shu wan ai light ïa ka stream jong phi leh bro mo, la dep light, la dep light. Mo ai ta ta bro da chal chal chal. Karna di har ne. Vlog man leh guys, vlog man leh. La wai. Oh, apa dang leh biar kumta mo. Hala wai spelling dak. So, spelling dak mo. Dihar ne kumno? Didar. Didar te pha kumno ta. Tip har pha nga ruh. Kumto ta tip har pha. To da ai beit da ka sik sik sak sak pha da ka kham bha leh. Oh, leh. Shi pynma leh, shi pynma. Okay, wan beit paralok baroh. Oh, redeem code boss kane. Ym dei re. Shano redeem code? Nga pynleh ka mabrir la shi met. La ka redeem code leh. Oh. Tidir ne, tidir. Oh, DER leh. Oh, oh, oh. Tidir leh. Dei ne ym dei tidir. Nga pat nga dei tidir leh. Nga pule te nga dei tidir leh. Pha nga ïoh, nga ïoh pule tidir pha kato. Tidir keng. Oh, leh. Vlog man leh. Vlog man leh. Mynta dang ïohsngew kumno ka sound u slap shane jaka jong nga. Dang sngew tharai pha mo. Vlog man leh guys. Su don hapoh ka duli pha, don hapoh ka duli pha nga. Vlog man leh don hapoh ka mik pha leh mynta la vlog leh. Malu mala, malu mala keng mo. La vlog leh don hapoh ïu ni leh. Vlog. Don hapoh ka duli te leh. Oh, ban don hapoh ka duli te leh. Vlog keng mo, vlog keng mo, brother. Wan ta ka slap, wan ta ka slap leh. Ta wan leh kano. Okay, nga la don ha jaka it. La shi pynma keng ta te la shi pynma leh. Oh, thait man leh. Ki nongpeit ruh la jah lut. Ei, nongpeit ruh la jah lut. Dei ba ïa jur slap palat leh mynta miet. Mut off stream haduh 12 baje leh. Da don kiba wan comment to. Oi, ta pynleh kai beit. Vlog man leh guys. Password, oh. Ka password nga buh da ka. Eh, mo, ka password da bakla leh nga ruh khlem buh password mo. Da ka Gil WS Gil kane sha mo, da ka Gil WS Gil. Vlog man leh hap slap shane. Oh, Kensai Sokmo, eh? Oh, shim tu 7 kit. Okay, to shim jong nga. Okay, nongpeit babiu, babiu. Nongpeit babiu, babiu. Babiu, babiu leh. Oh, Sokmo mo. Password 21 ban join huri hura ngan pynleh kai noh namar ba hooid la keng mo, la tip keng mo ba jur slap. La jen kyrteng ne, hooid la jen kyrteng leh brother. Nga la jen ka kyrteng nga la ai da ka, ai, ai. Da ka ML Trap. ML Trap with the guys. Kan ma ban ïa sub ban ïa like, na ïa kler ban ïa sub ban ïa like. Na ïa kler mo. Nai klet re guys. Mynta miet nga pynlait beit huri hura beit kat kiba wan da ong lehkai gel ruh ym don kiba lehkai gel te lai shu pynmaking wan noh kat kiba kwah lehkai password 21. Da kwah add friend sa add friend kato ka dei nga la pyn hangto guys. Okay, ML trap light. Okay. Mining ayu pha bu ML. Oh, mining ayu ML, ML pat ithuh re. ML nga bu Meghalaya pha le. Dien men dei Meghalaya tang ba nga shu ai beit ka ML Meghalaya pha. Da dei nam dei ruh ngam tip re pha. Tang ba nga shu bu beit ka ML pha. Nga shu ong beit ka Meghalaya trap pha. Namar ba ngi shet pyndon eh da ka, ngi shet pyndon kam eh da ka trap pha ngi. Da ngi leit trei ngi shong beit hapoh trap pha le. La shu pynmaking mo. Mano ba ithuh ïa ka trap comment. Oh, dei nam dei kata. Nga pyndonkam ta ka ML trap pha. Oh, ka dei le. Ka dei ke mo. Nga pyndonkam ta ka trap ta le. Man la ka por ba nga leit sha lyngkha ong, nga leit trei, nga leit ka trei kam ong. Oh, dei donkam, donkam ta ka trap pha. Dei ba sha Meghalaya don bun trap pha ta. Bun trap pha ta sha Meghalaya la shu met guys. Biang, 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 biang. Wan join kloi kloi, wan join kloi kloi. Okay, okay. Oh, kumno? Mining ruh biang hi. Kumta ruh biang hi mo. Oh. Oh, kumno pan leit skul shuh. Oh, pham leit skul shuh. Oh, la. Leit shuh re ba dang pat sdang re sa ar taïew te la sdang, sa ar taïew te la sdang skul pha tang ba tip ngam leit shuh re pha kata por ngam khlem leit re, khlem leit rung re pha, khlem leit ai kyrteng re pha la shu pynmaking nga te mo. Oh, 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 oh. Ïa sngap ne mynsiem ka voice jong nga pat. Oh. Oh, khot bylla lang. Kumta mo. Khot bylla lang, pha wan bylla shane mo. Bylla Puh Pynthor, pha mano ba ithuh Puh Pynthor. Puh Pynthor pha ngi te. Da kwah wan bylla ta wan da Puh Pynthor pha. Wan bylla da ka Puh Pynthor le, mano ba kwah. Oh. Wan bylla da ka Puh Pynthor le. Don jaka bylla pha shane Puh Pynthor. Eit mut. Eit mut. Wow, nang, oh, oh. Wut nang nang, kumta mo. Ngam nang. Hai, kumta mo. La shi pynmata de brother. Oh, Vlog Man le hap ta ka slap. Oh, shish, shish. Vlog Man le guys, ki nongpeit stream ba kynsai. Oh, le Vlog Man le, Vlog Man le guys. Wan na kloi kai tang ngan ai da ka free join password te, 21 ka password. 21 da ka password guys. Okay, ïa lai na thar thar to, 25, 26, 27, 30, 30. 30 haduh ka 40, 50 le, la slem palat te. Oh, shu nang teng, shu nang tang ba, oh, tang ban puh, tang ban puh kynsai. Nga ruh nang tang ban puh pha nga ruh. Nga ruh nang tang ban puh pha. Oh, crazy girl. Crazy girl. Oh, D for you, ne die for you, ne die for you, mo, der chang kasi mo, die for you le. Oh, die for you le, la shi pynma. Taki die for you guys. Oh, ïano puh, ïano puh, ha? Ïano puh, ïa ka pynthor pha ïa ka hali. Ithun em ïa ka hali ka pynthor ngi ong bit ka pynthor guys. Hai, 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 hai. Hai, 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 le. Pynma beit le new guy. Pynma beit le new guy. To wan da kloi kloi ïa wan start no le. Oh, ïa wan shuh re phai. Oh, Vlog Man le guys. Vlog Man le, Vlog Man le. Jur sa ka slap shane, Vlog Man le. Oh, 25 light. Okay. Oh, kaei kata ka kynthei ne shynrang. Hai ta crazy girl mo, dei samla rim pha. Dei ka chik rim pha tang ba hot kam ïa lehkai ra pha katu. Lai shi pynma le. Lai shi pynma le. Chik beit hana beit de. Ka dom pynban le ïa nga katu. Ka dom pha ïa nga katu le. Ka ong ba delete no number jong nga, block no number jong nga, ka ong de hot nga la block nga la delete pha mynta. Kaei kata te pha. Oh, kaei kata ha ita. Ïa sing ha ita pha. Ïa sing ïa ka sound ïa ta. Lai shi pynma shi itu leader jong ngi le. Lai shi itu leader jong ngi le. Vlog Man le. Oh, seven swords. Shi itu leader jong ngi le sha ben pynban le. Oh, guys. Ka dhor ayu. Oh, ka dhor. Ka dhor ne ka dhor ne katu. Kynsai la shi men le. Oi, mo, oi beit ke mo. Ïa donkam te ong beit, tam donkam te nai ra phai nga te. Nai ra phai, nai kynthei ra nai ïa. Hello, bro, la dep light. Okay, khublei shibun to, khublei shi hajar ngut. Oh, mut pynlehkai bad no, ko tip shuh re pha, kumno. Kumno hana beit. Kum ne, en em, kumne hi keng mo. La shi pynma ke mo. Oh, la slem, slem ayo, slem ayo ta. Pha kem pan slem. Gil, gil wes gil ra, ra shu wan pynthor ayo. Oh, u leh pynthor ayo. U leh pynthor ayo pat i thor la shaw met keng mo. La shi met keng mo. Oh, biang. Oh, phi pat mo. Aish, leh. Phi pat leh. Kam bak te ngam trei nga, pat kam bak te ngam trei nga. Ngam ithuh ka pynthor ka hali leh pha. Oh. La mut ja slap pha shane. La mut ja slap pha. Okay, wan play. Sa tang shi gil pha, sa tang shi gil. Okay, sa tang uwei paralok jong phi sha. Okay. Oh, phi lehkai gil ne kumno, hooid nga mut pynlehkai da ka gil pha nga ruh. Okay. Leh kti ak palat te kti. Mut thiah noh, kumta mo. Thiah keng mo. Pynthor gok gok. Rep lyngkha pha, rep kba ne rep ïu mo. Rep kba thung kba pha leh pham ïa ithor mo pynthor. Oh. Ngim ïoh re, kumta, phim ïoh re. I ja ïu ta phim ïoh re, brother. Oh. Pha leh. Shu hana bit leh ban nang tang ka kukok, pha nang tang ka kukok leh, pynma pha tang ka kukok stet. Shu kren kai pha leh nga ruh. Shu kren kai pha leh nga ruh mo. Sorry, brother. Nga kum kren bakla tok tharai nga i, nga sngew ba kumba nga kren bakla tok tharai, ha. Okay, kynsai phi dei Khasi ne Pnar, oh. Pnar ym dei, Khasi ym dei, eh? Khasi ym dei, Pnar ym dei. Khasi ym dei, Pnar ym dei, la shu wai, yo brother, okay, yes brother, mo ne kumno. Khasi ym dei, Pnar ym dei, hey. Pynma keng mo. Shu long ma la long beit da u Khasi mo, lam lah ban long ïu ta shu long ma la long da u Khasi ki mier. Da u Khasi gmer. Oh, kumta se, oi, kumta keng brother. Shu pynlong ma la long da u Khasi leh nga shu practice naduh dang khynnah nga shu practice da ka Khasi mo, nga khlem practice da ka ïu ïu da haduh mynta ngam pat nang bha ngam pat shai bha leh kata ka Khasi mo. Tang ba hooid mynta la shu kren malum ma la katba dang ine, katba dang nang ne kumno la jan ayu ka la lop. Jan ayu ka la lop. Ai, kumno ta. La lo ne kumno. La lo ne, la lo ne. Pynma guys phuite. Ja slap tharai shane. La ja pha suki suki ka slap shane. La ja na kloi kloi. Oh, ka ri jong pha. Oh, ka ri jong nga, ka ri jong nga dei Bihar pha. Bihar pha nga wan sah na Andhra pha nga wan sah da Andhra. Nga wan sah da Andhra pha wan sha da Bihar leh. Wan sha Bihar leh nga. Oh, jan ayu. Jan shuwa pha, jan shuwa ïu ruh. Emotional why who. Te ka was. La ja slap pha mo phi dei Bihar. Oi nga dei Bihar. Oh, la ja slap ap tok mo. Okay, jan sora ko. Ym dei re, jan Meghalaya ym dei, jan sora ym dei, brother. La jan dap kumta ka stream ba kynsai hynrei ki nonglait pat la shu pynma keng mo, ki nonglait pat. Nonglait la pynma keng mo. Oh. Oh, kei pha ko kumta mo. Shane la ja slap pha shitu pat. Shane la ja slap pha shitu pat long kumno ta. Jait ayu mano, jait jong nga mo. Jait jong nga te da ka men ba, men ba, men ba. Kynsai live, oh, nang jur la wai. Dang jur la shitu shane te la rang pha kum ong kiwei te. Shane te la rang leh. La rang, la rang, la rang. La rang ne kumno ta ka slap. Oh, dang shu biang tok tok. Dang shu biang hi mo, dang shu biang hi ka slap. La shu biang hi la slow hi ka wan. Tang ba hooid ka dang don hi tok tok te mo. Oh, la jur palat pha kumta mo la shu pynma ta te. Shane ruh la jan jur hi tharai. Ka dang wan kylla pha leh. Oh, leit kylla wan kylla leh. Shu pynma beit. Slap ïu kum kane. Mut hap slap sngi, mut hap slap miet. Slap sngi, full sngi beit. Slap miet ruh full sngi, full slap miet beit. Full night, full. Ïa kren tam ïa nang shirphang ruh. leh. Eh, mano ba ithuh ïa ka Dawki, ha? Mano ba ithuh ïa ka Dawki pha? Nga mut leit skul hato jan Dawki pha, phi leh kai gil te ngim ïoh re ngi thiah noh bai Kynsai good night. Oh, kumta ma nga pynlehkai re da ka gil, nga pynlehkai huri hura ruh biang beit. Tang ba kumno mo nga ithuh pha, okay, nga mut leit skul na hato jan Dawki pha mynta shiphang. Wan da Bihar leh i mei i pa ruh im ïa ithuh re ka ktien Khasi leh. Hap leit ma nga i pha ban ïakren na ki ba heh na ki, ïa mo ki principal na ki ïa. Jan shnong nga kumta mo la shi pynmat te wan ïakynduh lang beit, wan ïakynduh lang beit. Oh kumta mo, oi kumta ki brother namar ba dang mut pa pynlong bha noh ka Khasi ta. Pynlong bha noh ka Khasi, pynshai noh kdar beit. Pynshai noh kdar beit. Pynnang noh da ka Khasi. Full leh kwah pynnang noh da ka Khasi leh. Mynta dang shu wit pha Khasi ma nga. Dang shu pynlong malu mala leh Khasi. Uf. Ha Meghalaya em, hooid ha Meghalaya. Ha Meghalaya leh. Mut leit nangto da ka long te, da ka long kumno ta ka skul hangto. Mut leit na Shillong pha shiphang. Mut leit na Shillong me. Hap sah nangto hostel. Hap sah hostel te hooid ym ïoh shre pha ban ïa on stream. Vlog man leh. Vlog man leh ban ïa on stream ym ïoh shre. Kynsai balei phi. Ha? Khait lait bha. Naduh katu kat kata kata. Ha, khang lait, ha? Khang lait ne kumno? Khang lait, kumno mynta? Mynta te ym don shre pha ki nong lait. La shi pynmah hi mo. Oh, lait ka wish la long bit. Nga dei ma mo, ha? Ma u Khliew pha kumta ma. Ma u Khlaw. Ma u Khliew na kumno K H E A. Tang 50 kam poi re lait balei. Oi pha ma. Oi keng brother, oi keng kata ka dei, kata ka dei, kata ka dei. Balei ma mynta tang 50 ruh kam poi share ka lait. Jan Dawki, oh kumta ma. Oh. Small light balei. Tip shuh pha ba la jen kyrteng tharai nga. La jen kyrteng pha dat. Aish le. Dang on shi kynta te hooid ka poi 40 lane 45 le. Te dang off haduh 2 kynta te hooid ka la poi noh. News subscriber bro, kumta mo. Oh. Sngewtynnat guys, te sngewtynnat. Nga dang mut ba ym don share ki new subscriber le. Okay, sngewtynnat palat to. Dang ïa support beit mo, dang ïa support beit thar thar beit. But kine ki paralok. Nga kwah ba kin ïa wan noh ha ka video ruh tang kim lah re. La ïoh leit skul lang, kumta mo. Tharai phi chen kyrteng le, hooid nga chen kyrteng. Nga la ïathuh kata, nga chen kyrteng le ka vlog mo. Nga chen kyrteng ka vlog, hooid ta da dei mynta te hooid ki new ruh ki dang ïa wan te hooid ki wan beit man ka miet. Ki new ki wan beit man ka miet, bad ki ïa wan beit ha ka video mo. Ha ka video da ka poi 30 like shajrong te hooid ki sngewtynnat mo. Nongpeit tang 100 ne 200 ngut tang kumta la sngewtynnat ki mo tang ma hooid mynta tang i nongpeit tang video ruh ym don shre. Ni le vlog man le. Nga ruh kumta mo. Oh le vlog man le. Okay, sa tang ar like la poi 30. Da ïoh leit skul lang la ïoh ku. Pynma beit to la ïoh leit skul lang te pynma beit ngi ar ngut to. La jan dap noh kata ka. Ïa ma shi kynta mo ka stream te ïa like noh haduh 30 like. Hooid, hooid, hooid. Oh, kumta mo. Gangster le. Che tu crazy girl la thiah. La lei lei re, la lei lei re para ap mo. Okay, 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 okay. Okay, brother. Balei kine sia ki ong ïa nga da para le. Ïa sngewtynnat palat ma ïa nga. Slem palat te pha. Slap palat te pha, oit ka slap palat. Balei le kine ki ong ïa nga da para para le. Ïa i bang na ïa nga. I go player. La shu pynmah da ki i go player. Wan da ki i go player. Sa ïa nga Kynsai. Sa ïa phi Kynsai, sa. Ha? Sa ïa nga. Tamo. Add friend ïa nga brother hangto ma. Add friend ïa nga hangto. La add friend kumno ïa nga hangto. Sa add friend ïa nga hangto Salmini. Oh, nga te khon go go sngewbang. Pat te le heh tang kata beit. Khot, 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 khot ïa, ngan khot ïa, ngan khot ïa, ngan khot ïa. Ngan khot ïa pha to. Uf. Ïa dei re shi gil mo, ïa dei tang ki gil mo. I go player, i go player. GVSG, mano ba text ïa nga GVSG mo. Tip shuh mano bet to. Gogok nga khot ïa nga, khot ïa pha, pha khot ïa nga da gogok ap. Oh, le khlem de re shigil. GVSG te, GVSG te mo. Ta, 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 ta. Okay, phi pynlehkai aïu Kynsai. Dei Kynsai ma nga. Khot beit da u ML le. Da u ML trap. Gil vs Gil nga ong, Gil vs Gil mo, nang nga ta ta paralok sat long ne em, ai. Pro suda long ne em, ah. Ngan at da ki pro suda kumta mo. Ap shuwa, ap shuwa. Wat lehkai, oh. Oh. Te ML lehkai aïu. Oh. Lehkai da ka Gil brother, lehkai da ka Gil brother mo. Oh la, oh, brother na. Da ka Gil brother nga mut lehkai da ka Gil mo. Peit wan ki Gil ego. Oh, ap shuwa le mo. Ap shuwa jong kine ki Gil jong kine se mo. Sha igi ego, sha igi ego le la shi pynmet. Te la na sa tang iwei. Khok, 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 phata mo. Okay, ap tok mo. Okay, okay, okay. Oh, ïa itu, ïa sngewthuh ma ni. Wan tang da ki Gil ong, ong. GVSG mo. Kini siam ïa itu re le GVSG nga ong ruh. Gil ego de banel suda nai ai re. Kumta mo. La shi pynmat te. Hooid to ngin ïa peit, ngin ïa pyrshang biang. Ngin ïa peit pyrshang. Okay, sa tang shi like, wan sa tang shi like, 30 like. Sa tang shi like, 30 like. Okay, hap kick shuwa mo da mi thu mo. Da mi thu te sa hap kick shuwa mo. Gil gogok jong ngi kumta mo. Kam shai shuh pha ka wai shuh de ba hap slap ong ai, da ka hap slap ong ka long beit kur kur kar kar. Kup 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 kup. Shai pha wan shai. Shush le. Okay guys to. Comment kine u subscriber, comment kine u subscriber. Oh, long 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 long. Okay. Leader pynbo jong ngi la wan. Ai, le kumno ban ïa shim ruh ait ke mo. Oh. Oh. Leader mo, le, leader, leader. GVSG, mano ba text nga GVSG nga ruh nga jai text na. Speak to way, okay. Okay, okay, okay. Shai kine u subscriber comment. Kine u subscriber comment ba dei lai tok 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 thar thar. Oh. Um dei re ego le la shi pynma king wai. Okay. Wan tang da ego Gil. Okay. Pyn i ki Gil ego. Peit to. Okay la kwah. Thiah jur slap palat kumta mo. Thiah keng da kwah te. Da kwah thiah keng mo. Dei la ne thar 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 ei, la thar thar sop thar thar shi ki ba dang wan thymmai. Oh, ngim ïoh re. Okay, ai password WhatsApp shi wan Gil nga. Okay to. Okay, shi ki ba dang sa ban sop, shi ki ba dang sa ban like ko koi. Klik klik brother. Ai kwah i le ki supporter jong phi sha kwah i le. Kwah i le. Kwah i le ki nong like ki nong sub kwah i le. Don shuh mo. Wan tang ar lai ngut ki sub. Wan comment ki subscriber. Thiah da ïoh, thiah lang bad. Kumta mo. Oh, nga ïohi ba phi lehkai custom pro bha. Mano? Mano ba pro bha ba lehkai custom? Good night mo. Okay, to Selvini sa ïashem pat. Nda, oh, banel suda mo. Um dei re banel. Okay, to sa ïashem mo Selvini mo. Sa wan ha ka video ruh sa ïakynduh sa ïa add friend ïa nga ngan sa request mo. Mynta ym don friend shuh mo. Peit kine ki Gil ego mo. Oh, ma nga, ma phi pro ma. Phuit keng ba, phui keng ba pro, ba bro, ha? Kumno mynta. Okay. Shipang peit mynta nga dang i mo, nga welcome back sa shisien. Te da mynta te sha jrong beit ha. Pha hala kata i mei jong i Kyllut. Oh, pha la tip ruh haba nga ong ïa phi ruh ba phi pynleit video. Oh. Oh, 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 nga la i kato. Phi i pro ma ma nga. Okay bro, okay ta. Phi i pro ma ïa nga. Kum kato ka lehkai game jong nga pro ma. Nop sha kato ta. Nop sha kato brother nga shu pynlait kai namar ba hooid mo la bo jo extra GB man ka por te. La ym lah shuh ban ïa pynlut ka extra GB te. Oh. Wan lehkai se 1 vs 1. Please, bad no, bad phi. Pha shnong nai, oh, shnong hai. Shnong i Bakynsai hapoh ka Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Um suwai. Ha hala. Pha hala. Nga hala palat pha. Ha la palat pha mynta, ha la palat pha. Don lang hi mo bad i mei i pa i don next room mo, next room i don tang ba hooid nga tang ha la beit. Shnong Mawsmai kus em, ha? Mawsmai. Ym dei re, jong nga te ym dei re nga. Mynno ong ïa phi sha ba dei re. Kumno king kyllut. Em pha kim ïa sngap shuh pha ïa nga, nga la ong ba. Ei, nga dom te nga dom, nga dom shisha, nga dom shisha. Kim nud shuh pha ban ïa batai ïa nga. Te ki batai te hooid. Ym long shuh pha ïa nga te. Nga la dom shisha te pha, nga la dom shisha te ïa ki. Ki ïa tieng lut pha ïa nga. Oh, ïa ki kil kini ki seven, so, sa nang thiah sup, mo, kumta mo ne barlang. Okay, to bye, bye, bye. Ki la thiah ne. Pat thiah hi, thiah re, man kumta hi, thiah hi, thiah re kita sia. Ki dang ïa thiah, thiah ne, thiah re, ship shuh re. Hooid, good night, good night. Okay, ne barlang good night mo, la miet palat mo, la 11 baje. Tang ba nga dang hit, dang hit, dang hit. Haduh 12 baje. Haduh 12 baje. Pat over ka stream. Ïoh ban sdang naduh 10 baje da. Oh, guys. Ïoh ban sdang naduh 12, naduh 10 baje te leh. Ngan off noh haduh kata ka, ïoh, bye, bye, bye. Phim ai biang ne para ïa ki kil jong nga, ïoh jong phi mo. Nai off stream shuh pha, oi ngam off shuh re mynta miet te. Oh, pha ha la ban da dei mi nga te la sha. Nga dang shu wan leh. Okay, to shu wan beit, shu wan beit. Pynkhreh da ki gill jong phi sha. Pynkhreh ki gill jong phi sha. Ha la beit. Pynkhreh da ki gill jong phi sha. Ngan ai noh ïa phi sha. Pynkhreh ki gill jong phi sha. Ngan ai beit. Ngam off ta haduh 12 baje ta hooid la hap off hi 12 baje ta mo. 12 shiteng te la hap off beit. 12 shiteng te la hap off beit. Okay, kan sa send ID jong phi. Oh, mo la shu pynmaking. Shu pynmaking mo. Oh. La shu pynmaking mo ha ka stream ruh khlem wan ranai. La shu pynmit king mo, la shu pynmit king mo. Oh, le. Ngan send noh kloi kloi mo. Ngan send noh kloi kloi. Okay, phim ai ne, phim ai ne, ne nga ki gill para Prosda. Okay, ngan sa ai biang, ngan sa ai biang, ngan sa ai biang next. Ngan sa ai biang next. Oh, kam long re mo kitu ba wan comment ïa nga hap katu. Kam long re namar ba ngam don re ka balance. Ngam don re ka balance mo. Ngam don re ka balance jong nga sha. Pha ïa don katno ngut shipara. Oh, saw ngut. Ngi don saw ngut shipara mo. Saw ngut shipara ngi don. Oh, le ngi don saw ngut shipara guys. Da ïa sngewthuh noh kloi kloi ma, ngan ïa pynsngewthuh lang noh ïa phi sha. Hai, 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 guys, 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 guys. Da nga upload video le te ko, guys, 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 me le kyndit lagi perlang. Oh. Katno ngut shynrang, oh, lai ngut shynrang le. Lai ngut shynrang iwi kynthei le. Pynma eh mo. Khun erang suda le ngi. Khun erang suda le ngi. Lawai. Oh, oh, Prim, ai. Okay, guild team N2K te ak pro palat. Kumta mo. Sa ai noh, sa khut kita to, sa khut, sa khut ïa kita ki. Khadduh pha ne. Nga dei ba ar le, nga dei badeng. Badeng, guys. Namar kitu ki la ïa mih bakla palat pha. Oh, kumta ma to sa ai next. Sa ai next to. Oh. Nga dei badeng pha. Pynma beit mo. Oh. Long ban join bad pha guild. Oh, guild jong nga mo. Sa kylli ïa u leader jong nga, sa kylli ïa u leader mo. Nga te ngam lah re nga ban add, tang nga add ruh kam leit re sha phi, guys. Da ka add kam leit re sha phi mo. Mynta pat ki la ong ki pro ba mih hi, mih, ba mih hi noh kumta mo. Long ban rung bad pha, oh, long re brother. Oi, da ong ïa u leader te long mo. Da ong ïa u leader te long, tang ba hooid nga te ong, nga te ong brother. Da nga add ïa phi sha ruh kam poi re mo, kam leit re sha phi mo. Hooid to ngan sa pan da u leader ïa nga mo, ngan sa pan da u leader ïa nga mo. Ïa ba kan long. Oh, Skylord ruh ym ïa don friend shuh re ki guys, ïa baroh sa add friend noh ïa nga. Eh? Sa add friend noh ïa nga, nga la buh ka ID jong nga hato ka komentar mo, ka pin ID. Pin ID jong nga sa add friend noh ïa nga kloi kloi. Namar ba la cancel lut ki friend baroh la cancel lut. Ym dei ma nga ba cancel mo, ko cancel ka company. Oh, thait le ne guild N2K. Ak palat mo tu N2K le. Oh, sho palat le. Ym lei lei re brother to, lei lei re to, lei lei re. Sa wan ha ki guild jong ngi ruh biang. Oh, tang pha ba leh kai game na IG, kumno ta na Insta. La ïa phi shim friend para nga. La shim friend ïa phi, la shim friend tharai. Ai kyrteng kumno to, brother, phi ai kyrteng kumno to. Brother, phi ai kyrteng kumno. La shim friend tharai nga mo. La shim te, kat kiba at te nga la shim, kat kiba at te nga la shim. Jingpha kumta mo. Kiba jinglehkai game suda. Ki para jong nga ki lehkai game suda. Para jong nga lehkai game suda mo. Ki ïa satar bha ban ïa lehkai game. Ïa nga ki dang lah ban ïa nga. Ki dang lah ban ïa nga. Ki pro ban ïa nga. I para khadduh jong ngi u don mynta 12 snem. U la trem bha ban lehkai game. Oh, ïa nga tu I only you pat. Oh, la dep shim, la dep shim, la dep at sa accept friend. Okay, ta sa accept friend. Okay, ta to ngan sa accept, dep kane ngan sa accept. Para khadduh jong ngi mynta u don 12 snem. Ban ïa lehkai game leh u satar u pro, hooid u pro. Lah ban ong beit u pro mo. Namar ba hooid hap ban ïa nga u dang pro te mo. Hap ban ïa nga u dang pro te mo. Hap ong beit u la pro sha ki mo. Ban ïa nga u dang pro leh nga noob sha nga te. Nga te 15 ta mo. Biang keng ta te. U para jong ngi, u baheh jong ngi pat, u baheh ïa ngi mo, baheh ba khlieh ïa ngi mo. Don 18 snem mynta. Ta te nga te sa, oh, sa ne sa ma ngi mo para. Oh, dep kane sa ma phi mo. Dep kane ngan ai shuwa ïa u leader jong ngi brother mo. Ngan ai shuwa ïa u leader jong ngi te ngan sa ai na ïa phi sha mo. Dep kane ngan sa ai shuwa ïa u leader jong ngi te ngan sa ai na mo. Leader jong ngi, leader jong ngi ngan sa ai ïa u leader jong ngi shuwa te ngan sa ai na ïa phi sha. No miss, no. Oh, la shai sngi U Blei tharai mo, la shai sngi U Blei leh. La shai sngi U Blei leh, okay. Okay, phi te la katno snem. Oh, ong ai u tu se ngan join bad pha. Okay, to para jong nga te dang bot bha. Oi, dang bot bha. Oh, nga dang 16 snem brother tang ba tip shyrkhei mo. Dang 16 snem mo ma nga mo. Para jong nga 18 snem mynta. Oh, para jong nga dang 18 snem mynta. Nga pat da 16 mo. Ngi heh 2 snem leh uwei mo. 2 snem uwei ngi heh mo. 2 snem uwei ngi heh te ki kata ki balai, ka balai pat long 14 mo. Balai 14 ba khadduh 12. Tang ba ma ngi hi leh ba kham pro te. Tang mo. Tang phi mo ba kham pro. Oh, okay. Ta, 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 ta. Brother. Para 18 snem te la kren. Kumno mo? Tidir. La kren tidir mo, nga te 17 phi. Oh, biang palat to. Oi, kynsai, oi, brother, oi. Kynsai mo, khot da u ML kham sngewtynnat. Phi te, kumno ta, nga 16. October la dap noh 17 mo, October la dap noh 17. Hi leh. Oh, para jong nga te 15 snem leh. Kumta mo. Oh, biang palat ta te. Biang palat. Biang palat. Oh, la mih. La mih sngi ne kumno. Pha lei te mo. Pha lei te mo leh. Ui, da kait pha leh. Da kait pha leh pha. 12 baje ta la off stream, 12 shiteng te mo. ML, oh, ML 07, oh, 05. ML 05. Lai tu pha kato ML 05. Ai leh. Okay, te kat ki bon da na ïa clear ban ïa sop. Ïa nga dang mut ba ki ïa sop, oh, ïathuh pha. Ha? Ïa ki nga ïathuh nga bnai ba phra. Ngan sa dap noh 18 leh. Oh, biang palat ta, biang palat. Biang palat. La dap 18 te sa shane noh kata ka. Ïa la la tip shuh nga ban ïa kren ruh ban ïathuh phi shuh ruh. Oh, leh trim mano, gil mano ba trim. Oh, ki seven. Kumno mo kyrteng kiti sha. What mo? Swat. Swat. Okay, live san like. Okay. Mynta mi tang 50 like, 40 like te la kmen sha mo, 40 like ne 50 like. Man ka miet te shai poi be 50 like mo, da dok mynta ïa pynpoi na 50 like. 50 like man ka miet shai pynpoi be 50 like. Ar miet khlem poi re ka like 50 mo, tang 30 30 la kun mo. Okay, mynta te 50 like. Hei, hei, hei. Ai u number jong phi mo ïa nga. Tama, okay, to add lang ïa u ML 0. Okay, to ngan sa add. Okay, to ngan sa ai ka number jong nga brother mo. Sa wan ha Instagram ruh biang. ML nga ai beit double ki ML ne. ML YT beit, ML Trap YT beit. Tang ba katu kaba poi 300 follower te dei jong nga mo. Kaba poi 300 follower ruh dei jong nga, katu ba poi 60 follower ruh dei jong nga. Shu pha, oi nga tip pha tang ba ngam lah nga pha ban kren kum kita ta. Ngam lah ruh ban kren kum kita ong namar ba ym sngewtynnat ruh ba ïa don lang bad ïa jot lang bad kiwei. Saat ha game mo, oi to ngan saat only you ngan saat to. Ban ïa kren kum kita chet nga thait pha brother. Oh, rigin ma wan. Sa ai number phi. Oh, sa wan ha Instagram brother ngan sa ai. Sa wan ha Instagram ngan sa ai. Tang ai hangne ruh phim ïa lah ruh ban ïathoh. Thoh hangne ruh ngan ai to ym lei lei re number jong nga ta. 31, 32. Le. Man, utu brother ba kwah number jong nga thoh ngan batai to. Thoh ngan batai, ha? Thoh ngan batai, thoh ha comment hi to. Thoh ha ka comment hi. Thoh ha ka comment hi mo, ha ka comment hi thoh noh ha ka comment te sa send biang ïa nga, ka long kumno ka dei ne ym dei. La ready ban thoh ne kumno, la ready te sa comment ba la ready. Thait thiah pha la miet. Thait, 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 thait. Haduh 12 baje pha dang ap. 12 baje pha le. Eish, pynmaki mo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Oh, le la shu pynma guys. Okay, pha ong thait te. Thait re nga khlan. Thait re nga khlan, nga khlan, nga khlan. Ei, sa ai ïa nga ha game mo. Oh, kumta mo. Okay, sa thoh nangne ruh biang ngan batai to. Thoh nangne ngan batai. Thoh noh ngan batai. Ha, la ready ban thoh. La ready ban thoh ngan batai noh. La ready ban thoh batai noh. Ngan batai noh. Okay, phi ïa khlaiñ baroh. Oi, ïa khlaiñ baroh, baroh ïa khlaiñ suda. Ïa khlaiñ suda baroh. Phi pat ïa long kumno. Phi pat ïa long kumno. To ong. Okay. 882 mo. Biang, okay. 882 la dep. Okay, 882 la dep mo. Te 6098. 6098 la dep te 17 mo. Send to ka, send to number jong nga. 8822 609817. Sa send to, send ha comment to. Send ha comment kloi. Send ha comment. 8822609817. Send kloi, send kloi, long kumno to, send kloi. Send kloi, send kloi, send kloi. Oh, ngi ruh, nga ruh, ngi ruh pha, okay, biang to, biang, biang. Biang palat to, biang palat. Mih leader guild jong ngi, mih leader jong ngi. Hey. Okay, shim jong nga sa call ïa nga. Mo, ata. Yo, leader jong ngi la mih. Shim friend. Oh, kumta mo. Okay, ngan sa send, ngan sa shim friend mo. Ngan sa shim friend. Oh, la offline la lehkai sia. Nga la follow. Okay, phi la dep follow. Okay, khublei shibun to. Khublei shibun to. Mynta te follow ruh ngin ïa leit follow na hi mo. Follower ruh ngin sa ïa leit follower na hi mo. Sha ei kitu kiba mut lehkai mynne, oh, only you. Wan sha ei ki only you, wan lehkai to ki only you mo, ki guild, ki leader jong ngi pat wan sha. Wan ki only you, hey. Ngan ai ha ka comment mo, oi to. Wan ha ka Instagram mo, nai wan, nai comment ha ka YouTube to mo, comment ha ka Instagram to. Only you wan lehkai sha to, wan lehkai sha ki only you. Wan lehkai sha na ki only you mo. Okay, la thait. Smet phi bro. Tata mo. Ish le, ish le. To wan sha ei kitu ki only you. Okay, miau. Miau le, shibun ma. Oh, phi da hun. Oh, phi da hun khlem add friend re ïa nga. Khlem add friend re le la shibun ma add friend noh kloi kloi. Ap mo nga dang pli mo. Oi to wan na shi phi da hun wan add friend noh nga la buh katu ka ïa tu mo. Nga la buh ID hangto. Nga la buh ID jong nga hangto. Um long kynsai. Um long shuh mo. Nga te thait palat le sorry mo. Oi to. Kyrteng. Um long shuh. Boss, lehkai lang se. Okay, nga mut pynlehkai da ki guild brother mo. Mut pynlehkai da ki guild mo. Hey. To la dep ki guild te ngan sa pynlehkai phi su. Ngam ngan rung mo. Okay to. Okay to, okay, okay, okay. Wan sha ei kitu ki guild only you. Okay, kyrteng phi da hun. Khlem add friend re le. Khlem add friend re le. Ni la don friend lypa ne don friend re la cancel lut. Okay, I love, I love. Yes. Kiwi pa bro, kumta ma. Okay, sorry mo pha kren ba naduh mynne. Okay, to leh leh re. Leh leh re, leh leh re, leh leh re, brother. Ai, kito kiba dang sah ban ïa don friend bad nga te baroh nga la don friend shuh re, mynta nga la bun ka comment ha ka ID jong nga ka comment te sa add mo. Sa add mo wat ju kwah tang phi, tang phi. Oi. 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 Wat kwah ar sien. La dep friend, la dep friend. Ta la dep mo. Ngan sa shim beit kat kiba wan beit mo. Kat kiba wan beit ngan shim hu le kyndit. Hu la kyndit. Kumta mo. Slap re shato ML. Oh, slap shane, slap shane. Slap shane, slap, slap. Okay, kam long re phi offline. La bakla ta te le, kumno ta ngam offline, kumno ta nga offline. Peit shane pat ka long le, shane te ka long ki lait thar thar beit. La shimin la dep kine. Lait, lait ka game. Cancel live. Lait shimin le. Oh, delete shuwa kiwei kumta mo. Meghalaya 14 trep. Kat soft trep. Kumno ta. Okay. To, next pynkhreh, next pynkhreh mo. Okay, sa tang 240. Chalo, chalo, chalo. Chalo, bad ki nongsop, ai, ki nongsop dang don em. Ki nongsop dang don em. To ïa like sa tok tok, 40 like complete, 40 like complete. Phi da hun, la phim lah ban thoh kato ka ID jong nga te. Le kumno ta, sa ai ka ID jong phi ruh ngan thoh. Sa send ka ID jong phi sha ngan thoh. Shane te ym don shuh ka slap mo, shane te ym don shuh ka slap. La jah ka slap mo. Namar ba hooid kat u ting em. U ting em. Okay. Shah join nga ha utu lobby ML biang. Kumta mo. Shah join nga ha utu lobby biang, okay. Oh, bad da ding tdong te. U ting em. U slap u ting em, shane ka ri jong ngi te u ting em. Le, la shi pynma guys, la shi pynma guys. Ïa pynma guys, okay, mynta mynta ngim ïa thiar mo, ngi ïa lehkai gameplay, ngi ïa lehkai gameplay shimit. Shimit beit ngi ïa lehkai gameplay, oh. Um ting re, u ting em, u ting em. Ïoh live, khlem ïoh, khlem on live, kumta mo. Bdeng da tdong da on live te nga ruh ngan off live, no ngan sa leit na shuto le. Namar ba u ting em, u slap u ting em. Sha ka ri jong ngi te u ting pha u slap. U ting em. Na shi pynma ki mo. Shi pynma ki mo, brother, u ting em. Ei, che, ei, tu phi da hun. Ai ka ID jong phi sha ngan add. Ai ka ID jong phi sha ngan add beit balei. Okay, da shiphang la ri u slap biang. Ei, ei, u ting phi u slap shane te u ting phi u slap. U ting bha te, u ting bha, u ting bha. Namar ba ngi don bha kata ka jadu. Ngi don bha ka jadu, u ting em. Oh, ta ka battery dang jas dang hir le la shu met, guys. Oh. Dang jas dang hir, dang jas dang hir le. Oh, phlok man le. Phlok man le la shu met. Okay, shane te ai ring shu. Tamo. Ada ka jadu pha to slap. Ada ka jadu pha kham long. Ka share le la phlok man le ka share. Ish le phlok man le. Okay, satar bha le hap slap shane. Shane re satar hi tang ma u ting u slap shane u ting em. U ting em. Le. U le pynma hi king ma pynma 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 guys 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 ML trap. Nga don hapoh trap pha mynta. U le mut phalait la jalot kitu ki ba dang peit stream le. Daw ML trap le, sertana re thara ML trap. Ani ada kyrteng ayu ngan ai le. Ki XO, ki XO, ki XO. Lai shi pynma ki fan bdeng de tdong te mo. Ki fan bdeng de tdong de. Kum phi ki XO, ki XO. Ki fan bdeng de tdong te ni le. Pynma beit, pynma, pynma beit. Ngan leit lait ïa baroh ki guys, ngan ïa leit lait baroh ki guys. U Mahe, u Mahe mo. Lai shi pynma ki mo. U ML kumta mo. Ka kyrteng ML Trap tang ngam chen shuh ma mynta tang ngam chen shuh kyrteng ML Trap te ngin sa ïa ithuh noh hi ïa u ML Trap de u Kensai Live. U Kensai Live. Hu Kensai kumno mynta. Lai shu met le met pynpoi sa pulai dur khlem ïa wan shuh ki lok le. Ki lok ne ki paralok. Ki lok, ki lok le. Ki lok, LO, ki lok, ki lok. Vlog man le brother. Dep kane ngan pynlehkai ne da ka huri hura ne kumno. Pynlehkai ne da ka huri hura ne kumno. Vlog man le. Vlog man le brother. Khot ki lok la jong kumta mo. Ki lok la jong kim ïa don rapai. Eh brother, sa wan lang ha ka video jong nga ruh mo. Sa wan peit lang ha video ruh sa mo kham itynnad. Sa wan comment beit kat kiba wan, kat kiba wan comment ha ka stream nga kwah kin ïa wan comment le tang mo ha kim lah re. Kim lah re. Ki lok jong, ki lok la jong. Ki lok la jong don sa ita ki lok la jong le. Lai shi pynmaking mo, lai shi pynmaking mo, ki lok la jong don ha ita ki lok la jong le. Oh, dang slem ban off stream mo, dang slem, dang slem, dang slem. Kata pa. Dang slem, dang dia eng, dang slem. SLAM, dang slem. Dang slem, dang slem le. Sa tang 40 minit. 40 minit le dang slem le ban on stream. No mi san tho maro sai. Na na mi na no na e. No mi shu ho le swai. La tip hi king mo ba la vlog, la vlog king mo. La vlog king mo. I le. Naduh ba nga la chen kyrteng de la vlog king mo. La vlog, la vlog lypa, la vlog lypa. Nongpeit ruh sa tang ar ngut sia. Vlog le. Vlog, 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 vlog. Vlog man le, brother. Vlog man le. Uf, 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 uf. Bam na phang beit, bam beit na phang sa. Bam na phang, bam na phang. Thait u pyrthat pha kyndit le. Oh, thait u pyrthat mo. Oh, shane te um don ruh tu u ting pha. U ting em. Oi pha u da u ther u tu ong nga ting pha nga ruh kyndit pha. Oh, kum tu ruh don ma tu jaka phi sia. Uta u riew u don shato tharai uta. Nga ïohsngew dane pha u riew shato. U ther shato pha nga ïohsngew dane. Nga ïohsngew pha uta. Oi, de uta tharai tu ther shato jaka jong phi sia. U ther nane nga ïohsngew shato le. Nga ïohsngew nangne le u ther shato. U ai tring. U ai treng. U le. Pynmaking le u tu, pynmaking tu. Peit shane ruh mut wan slap again, la shu pynma. La wan slap sa shisien te la shu pynmaking mo. U le. U le. Always some boney lies I kept my heart my wise. You know. U ting em. U ting em. La shu pynma le u ting em. Oh, shai tu ka. Vlog man le. Oh, vlog man le, bro. Ka battery ruh dang kutang uwei le. Okay, sa tang shi light 40. Okay. Te sa ïa light noh hi, sa ïa light noh hi, bad sa sub noh hi, sa mo, sa sub, sa sub, sa sub, SOP, sub. Guys. Oh, tang nga pha ba comment. Oi, tang pha se ba comment la shi pynma le. Don shuh nong commenter ne nong viewer ne nong lighter le. La pynma king mo, la pynma. U ting em. U ting em. U ting em. Lai shi met, guys. Mynta miet mynta dang on stream lai shi kata por. Kiwei ki ar te ki lah leh ban on stream slem. Okay. Kam lei lei da la phi shet kylla. Shet kylla. Kam lei lei lada phi shet kylla, mano ta ba ong kumta. O kam lei lei, kam lei lei, lada phi shet kylla ne kumta ne. Pynlehkai aïu mynta sngi. Katba wan, katba wan. Mut lehkai da guild ruh, ïoh da guild, mut lehkai da ki ïoh ruh. Okay, shim friend lang mo, ngan shim, oh, kata keng. Oh, kata mo. Kam lei lei, kam lei lei, lada phi shet kylla. Thik thik le, nang bha le ni guy. Nang bha ma ni khynnah, oi. Ïa sngew nym, ïa sngew tu. Dei nang bha ma ni khynnah ong tu ba deng da la shim ma le. Nang bha le ni khynnah mo. Le la shim met guys. Oh. To ïa like na 40 like. Okay, la pynpoi ma. La pynpoi ma. Oh. Wan lam. Wan lang. Oh, wan lam ruh la wan, me wan gaming ruh la wan te. La pynpoi keng mo. 40 like complete te. Okay, 50 like te tikna hi mynta miet. 50 like te tikna hi tharai. Nang bha ni khynnah mo. Oh, ka nang rai te ïoh la mo. Nga khlem nang bha kumta mo. Le. La shu met, la shu met, na na te tiu. I wish I hold my wish. Pha nang ne em katu kawei pat, u nongrwai stud u ong pat nang ne em nang. Shu bria. Utu ba ong nongrwai stud tu ithuh ne em ithuh ïa utu pat. Nga te ithuh pha ïa utu. Okay, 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 okay. Oh, jop pynban da une le. Pynma le kine ki F, oh, 7S mo. 7S pynma le mo. Oh, gameplay jong kine 7S te le la shu pynma keng mo. Oh, le, oh, shane pat la rang phang slap. Chibet ka wan, ka wan se. Sam thia pynban le. Ong ban on stream. Nongrwai stud khynnah ïeit kat. Keng kata ruh dei, kata ruh dei. Ki fan ba deng da trong dei kumta suda. Kumta suda le ki fan ba deng da trong dei mo. U kynnoh tang ïa khynnah ïeit kat khynnah ïeit tung beit le. U kynnoh tang ïa kita ki khynnah ïeit tung khynnah ïeit kat beit le khynnah ïeit. La shu met ïa utu guys te, ïa utu guys te la shu met. Fan jong ngi te utu te, fan jong ngi te. Big fan jong ngi te utu te. Ole, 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 ole. Shei pha tu le cha. La jong mynshuwa u dei khynnah hi te. Ai, mynshuwa te u dei khynnah hi te tang ba ha mynta pat u la ong u khynnah ïeit kat, u khynnah ïeit tung le ïa ngi sia. Wai du ba deng le. Mynta te u la ong ïa ngi sia ki khynnah ïeit kat, khynnah ïeit tung. Mynshuwa u dei khynnah le, u nong mynshuwa le te, u le te le, u ju bok bha le tu. La, wai kyrteng phi kumno, ha? Kyrteng jong nga, kyrteng jong nga, Borsing, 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 kyrteng jong nga. La shu met guys, la shu met guys. Oh, ML trap le kyrteng jong nga. Oh, kyrteng jong nga, Borsing, Borsing, la shu met guys. La shu tang ka samrkhie beit da ne. Oh, Borsing pha. La shu met le. Eish, nang pha ma ni khynnah. Ai, shu pynma le. Wat ïa rum lap shure le, la lau ïa reo phai. Hui kynsai ong se kyrteng phi kumno te ha game. Oh, kyrteng jong nga ha game mo. Nga la ai da ka kyrteng ha game, nga la ai da u. Kynsai live te ha game, kynsai live te brother. Tang ba oi ym don friend shure ïa baroh ki guys, ym ïa don friend shure brother. Ïa leh kumno. Ym don friend shure ïa phi ruh. Arwan, aka Arwan. Ym ïa don friend shure brother, sa add friend, sa add friend biang noh ngan sa request. Kat la in em tu ba nga pin u ID jong nga, la in em tu ID ba nga pin hangto. La itu ba nga pin hangto. Balei phi delete? Ym dei ba nga delete, ym dei ba nga delete. Nga bakla te nga ai nga, ka ong ba hooid, don ta uwei paralok ba ong add friend noh ïa nga te delete uwei te ong. Bakla hap ai ol, ngan ai ol le, la shu met ka kti ruh nga la block le. Da di jan chnong te la bang. Kumta mo. La shimet le, nga bakla te brother. Sa add friend ok to ngan sa request tep kane ma. Sa add friend ngan sa request tep kane to brother to. Phi delete ïa nga pat. Ym dei re, ym dei re tang ïa phi ruh. Ym dei re tang ïa phi ruh ïa baroh. Ym dei re ba nga delete te. Ym dei re ba nga delete ba. Nga shu delete. Ym dei re ba nga delete mo. Ba nga bakla ban ai all te, nga bakla ai all te nga. Oh, nga tick all te le. Mut delete tang wei hynrei nga bakla ban peit ai all le. Mut delete na wei ruh. Bakla le. Block man le brother. To sa add na mynta, to sa add na mynta ngan sa shim biang beit. Ngan sa shim beit te. Khlem phi dei khor. Kat phi dei khor. Ih le, la dep mo ïa u leader babu ha. La dep ong nga ïa u leader babu. O la ïoh phi ban rung lang bad ngi. La ïoh ban rung lang bad ngi. Oh, biang palat. Nga mut phi ïa chen kyrteng, oh, phi papa weti. Ym dei re, ym dei re utu te. Oh, la ïoh, okay ta. Ïoh re, kumno ta. Kam peit mat. Le kumno ta. Ym dei re nga u phi papa weti, utu te dei u la jong te. Mynta te nga khlem pat chen re kyrteng kim. Lashai lashisngi te hooid ngan chen ka kyrteng kim da u ML Trap YT. ML Trap YT ngan sa chen mo. Sa wan peit ma phi sha. Guys. U leader jong pha dei leader babew hooid. Leader babew leader jong nga. U thait ba pha. U thait biang pha. Kumta mo. Okay, mynta te hooid, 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 guys. Hooid, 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 guys. La shu pynmarking mo, la shu pynmarking mo. Te nai kwah shuwa ban ïalehkai. La rem shisha kito mo. La 90 net kumta mo. Biang palat la 90 te. Oh le. La biang palat 90 te. Okay, mynta te sangeh shuwa ki bam na phang mo, sangeh shuwa ki bam na phang. Sangeh shuwa ki bam na phang mo, sangeh shuwa mo. Sangeh shuwa ki bam na phang. Okay. Ngi mih noh shuwa mo, boss, sa lehkai biang. Kumno, shiphang te la duh pat. Shi tu le gigil jong ngi sha ruh la offline suda mo. La wai le. Oh, password. Okay, next mo, next stream mo, next stream. Oh, next stream hana bit. Shi tu R1 pat khlem wan add le. Oh, R1 khlem wan add le. Okay, to Kynsai nga la like. Oh. To Kynsai nga la like kumta ma. Okay, ki riew sa to, ki riew buit. Riew tu dep tdeng kumta ma. La biang ngi te la wan like. Oh. La biang ngi phi ba la wan ne uwei. Oh, kumta ma. Le nga dang mut ba ïa add friend shuwa ïa kitu ki guys. Shano ka room pat? Ka room up, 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 ka room up, up, up. Okay, ka room up, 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 ngan sa shane biang ka room. Shi ïa kitu kiba kwah lehkai wan join na mynta ngan ïa request friend, okay. Next ngan sa ai mo, next ngan sa lehkai mo. Wan na kloi kloi tu ka redeem code, oh ka team code. Ta ka redeem code la shu pynmarking da ka team code dei ban ong ruh kam ping sia. Ei, shi tu u R1 pat, okay. Oh, kumno ong kumno, ai lang lehkai biang ïa ngi mo ba la wan utu uni uwei mo, em, oi, oi, ta ngan sa ai ta. Oi, ta ngan sa ai, ngan sa ai, ngan sa ai, ngan sa ai, ngan sa ai. Oi, ki kwah wan ta wan na kloi kloi ki ba dang sa ban ïa don friend lang bad nga mo. Sa kynmaw ban ïa like pat ïa ka gameplay jong nga mo. Khot leader. Oh. Offline le katu leader. Offline le. Offline phi tu leader. Sa like pat ka gameplay jong nga mo. Sa like pat ka gameplay jong nga mo. Plak man le. Te kumno mo. La mih kylla le YouTube brother. Le Skylar la kwah sha ban lehkai mo. Skylo la kwai sha ban lehkai mo. 21 mo password. Phim pynlehkai noh em, oi nga pynlehkai noh. Okay, na kata ka daw kong deng kong na u prah, kong deng kong na ha u prah. Lama ngin rah ha u prah, ngam nang sira ban roi te. Ngam mih noh biang mo, oi to, wan biang, wan biang. Wan biang sha i kitu ki only you, hai, sha i ki only you. Wan biang le. At, oh, at lang kill jong phi, brother. Oh, slap bha te mo shane. Shane ruh kumjuh. Shane ruh kumjuh. Ai, to, at ki lok jong phi, kumno mo. At ki lok jong phi sia to, ki lok guild jong phi. At ki lok guild jong phi to. At ki lok guild jong phi sia, manang ni pat. Tang kwah mo ban ïa lehkai. Oh, ego player le nai sira mo. At guild jong phi brother, oh, le, oh, ki nga don guild re, kumta mo don bad guild utu N2K pat hangne te. Lashai ruh phin on stream ne kumno, oh, man ka miet, man ka miet le. Oh, ba kwah phi keng, ba kwah phi kai kumta mo. Ba mih kali u prah, oh, kumta mo. Tip sha nga, tip sha nga, kata, prah ta nga tip tip baroh to, thait. Lashai ruh ngan on beit man ka miet man ka sngi, beit man ka miet man ka sngi beit. Ai, apa? Okay, nga man ka miet man ka sngi beit brother. Da ïa lah te bad ka video ruh ngan upload beit man ka sngi le nga te. Oh, family, hi round. Bad kine ki N2K guild. Oh, only. At guild ïa u Skylon mo. Only. Ai. Only at guild ïa u Sky. Okay, nongrep dei dus jong nga mo, kumta mo. Nongrep dei dus jong phi, okay. Okay, to ym ïaleh re lehkai beit. To phah at noh ki guild family keng ïa phi ruh. Phah at noh ki guild family keng. Phah at noh ki guild family to. Kiba dang sa lait noh. Custom up talk, okay. Oh, sabu, install it. Ta, ta, ta. Ngan phah, okay, ta. Direct start man le. To, to. Lait mo. Lait ka game. Dur pha, kumta mo. Ai, kumta mo, ka dur jong nga. Oh, ka dur jong nga te, brother. Lait ka game. Lait shuwa. Lait shuwa ka game. Cancel live. Lait shuwa game cancel live, kok lait, lait shuwa, lait shuwa, lait shuwa. Bye bye, oh, bye brother, la samthiah palat, ai to. Ai to, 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 bye bye. Oh, khlem pynkiew lait re. Khlem pynkiew lait re. Khlem pynkiew lait re. Mynta miet te hooid. Mynta miet te hooid. Mynta miet te hooid. 44 lait. Sa tang 6 lait 50. Ki nongsop tip shuh re, ki nongsop te tip shuh re ma. Ki nongsop te tip shuh re nga ma. Ki wan ne, kim wan ruh kata te. Kata te ïa tip shuh re phi. Ki wan ne kim wan tip shuh re phi ïa kita te ma. Oh, Skylot, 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 Skylot. Mynta miet nga khlem send pisa re ïano ïano ruh le. Ngan send lano ïa u Skylot kat kiba nga la ithuh mo. Nga lait tang ka lait ïa kine sa mo, gameplay jong ki. Nga lait tang ka lait mo. Only you hap send pisa noh 50. Okay, nangta ym nai shuh re. Okay, wan tang ki lait te kine sia, bam na phang ruh hap send na hi, la dep lait te. La dep lait ïa ka stream te hap lait na hi sia, N2K nai shuh re. Skylot nai shuh re. Peit na Skylot mo, gameplay jong i Skylot. Long kumno ta ka Sky G, Sky G. La shu pynmah le. Mut wat ka share ruh khlem lap shuh la slem slem. La zero view. Okay, lai view. Comment beit mo, comment beit. Lym ïa ban comment, like, subscribe, like, subscribe te la ïa ban comment. Oh, le PC ïa like re mo, ïa setan re la shi pynbaki mo. Ïa like beit se tok tok de, ïa sub beit se tok tok, guys. Oh, wat share, wat share khlem lap. Share channel ta. Olo. Olo. Hoi. Hana bum share me ba. Share Bluetooth. Share Bluetooth chate. Plug le. Plug, plug, plug le. Khlem don shuh ka share Bluetooth, ka share khlem don shuh. Jakti ro sha itu la jalut. Suda la jalut, la jalut le. No wait, my whole my life. Te kynmaw ban ïa like, ban ïa sub nyngkong te la ïoh ban comment. La ïoh ban comment, sa ban ïa sub, te la ïoh ban comment. Ba dei phim ïoh ban ïa sub, guys. Dei ban sub shuwa mo. Dei ban ïa sub shuwa shuwa. La jah sha kata mo jah kti jong nga. Plug man le, guys. La jah pynban le. Hap tiang da kaba rim da kaba jah. Oh, kane ruh. Don um le la wai. No wait my phone. Dem lai. Mynta ngan pyndonkam da une. Ngan pyndonkam da une. Da une, da une. U long kumno? Oh, u long strict bha, u long strict bha. Okay, okay, okay. Balei sia phi sia, tang ki nongpeit mo. Ym dei re nongcomment. Ym dei re nongcomment mo, guys, to. To pyrkhat sha kata. Da dei new subscriber to, oi, nga dei new subscriber comment na kumta. Da dei ul ta oi comment no, nga dei ul subscriber. Da comment ta subscribe no, oh, ïa like no. Pynpoi 50 like. Man ka miet sha pynpoi beit 50 like mo. Sa tang 20 minit. Te la dap noh 2 kynta ka streamer. La jah le, mar shu ong kumta la jah. No wait my whole my life. La shu met, la shu met. Oh, ym don shuh kiba ban lem ïa ngi, ha? Ym don shuh ba lah ban pynlem ïa phi. Oh, kumta mo. Tate phi la dei ban nel. La dei ban nel, la dei ban nel, eh. Dam don shuh kiba lah ban pynlem te la dei ban nel sha ki mo. La dei ban nel ki mo. Dam don shuh ba lah ban pynlem te mo. Nang comment ruh wan tang phi tok le la shu met. Ym don shuh nang comment, block man le nang comment. Tu ki mo. Crazy girl wan nangne le, wan mynne le. Oh. Okay, mynta te la ïoh direct da ka GB mo 50. La ïoh da ka GB 50. Te custom to hooid, la jan hi ban off custom ruh la shi pynmaking mo. 12 baje to hooid mo, dam don shuh ki nangpeit to mo. Nangpeit te la block sha ki mo. Nangpeit te la block sha ki mo. La block shisha ki mo nangpeit te dep kane te. Okay, last gameplay. Dep kane te last gameplay tip nga dang ai ne kumno mo. Da ki wan peit te hooid ngan sa ai last gameplay, da ki wan shuh te ngan off noh hi. Sa ïalehkai ha ka next lashai mo. Next lashai guys ngin sa upload ka video, sa wan comment, sa wan view. Ïa pynma beit, ïa pynma beit guys, pynma beit. Katu ka video ruh hap upload mynta mynta. Ym ïa long shuh re phi te, ym ïa long shuh re ta te. Ïa long shuh re phi. Oh, okay, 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 okay. 2 kynta hap off noh mo. 2 kynta hap off noh, hap kwah upload kawei video, hap kwah upload kawei video mo. Oh, la ïoh iwei knock, la ïoh iwei knock, la ïap mo. Ym don shuh ba lah ban pynlem ïa u Skylord, ïa u Skylord, ym don shuh ba lah ban pynlem mo. Ih, le, ïoh tang lai kill. Skylord dang im ne kumno? Ïap Skylord, oh, dang im le. Dang im le Skylord. Oh. Pynma le gameplay Skylord mo. I feel like all my life. Last gameplay, last gameplay. Kiba dang kwah ta hot, sa dang pateng biang next. Sa dang ïa pateng biang next, guys. Sa 16 minit te. Oi, shane ruh sa tang 15 minit. Ai, sa 15 minit, sa 15 minit, sa 15 minit. La dap 2 kynta ta, oi, hap off na hi. Sa on biang pat, ha ka next, ha ka next, ha ka next, ha ka next. Ne. Te ïoh ban leh ki gameplay tok tok. Ma, 2 kynta ta, oi, la kylla tarik te ym long shuh re. La kylla tarik te, oi, ne mo. I know it, my whole my heart. Katu wei account jong tu brother ta hap pyndie noh da kaba biang palat. Hap pyndie noh da kaba biang palat mo. Hap pyndie bha leh katu ta hap pynïathuh bha. Namar ba ka dor ka biang 2000, hynrei ka la biang lut, ka la biang lut, tip top beit. Tip top beit. No. Utu ruh mut pynman o leh. Oh leh. Ïoh Skyler te hooid ki gameplay ki la smat. Tam hooid Skyler ym ïoh brei. Skyler. Ïa dei ban nel te la wai ke mo. Ïa dei ban nel te la wai ke mo. Ïa dei ban nel te la wai leh. Ym ai lad re leh kai ban nel te. Ym ai lad re, ym ai lad re. Fus, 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 guys. Fus, fus, guys. Oi, Chanos. Sa tang 14 minit, sa tang 13 minit. La off na hi. Da ym ïoh ruh hooid kim ïa wan shuh re mo. Da ïoh ruh kim ïa wan shuh re 2 kynta te mo. Oh, 12 kynta te mo, 12 baje te mo kim ïa wan shuh re. Da on ne off ruh kumjuh beit. No way life for my guys. Mut ïap noh Skyler. Mut ïap noh Skyler. Nang ïap. Nang rep leh. Nang rep, nang rep, nang rep. Use up pisa kynsai. Use up. Use up, use up, use up. Pynmarking mo. Pynmarking mo. Pynmahi kini ruh pynmahi. Oh, leh knock wei. Oh, knock ar. Ei, leh. Kim ïa lah shuh re kini sha mo. Ei, kill only vlog man leh. Leh. Brother, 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 brother. Lai shimet leh. Hap hana beit 50 like leh khlem poi shuh re. Donkam sa tang 6 like. Ïoh shi eh don 6 like. Cha ngan shem ha ka pyrthei. Te, what's up, what's up, guys, guys, guys. My back Kynsai Gaming. ML Trap YT. Ka stream ruh hangne hi, ka stream ruh hangne hi la pynkut noh. Te bai kiba dang jop ne kiba dang rem. Bai kiba dang jop ne kiba rem. Kiba jop ne kiba rem. Bai hangne te mo. Bye bye ïa baroh ki guys. Balei close. Kane dei ka last gameplay ta brother mo. Mynta ngin leh pyni na kawei ka account la mut dih mo. Kawei account la mut dih 2000 tyngka mo. Ka account la mut dih 2000 tyngka paralok. Sa ma peit, sa peit ma phi sha kata ka account mo. Sa ïa wan ha kata ka video mo. Mynta miet. Phi ong ngam off stream re. Okay. Peit tu comment tu brother. Oh, la sam thiah palat. Em brother mo, hap off hi keiñ mo, namar ba kwah ban upload kawei video na bynta uta brother u kwah ban pyndie account noh. Oi, te ki don ba mut dih ba mut thied account te sa wan noh. Sa wan peit noh mo. Sa lehkai ngi la shai Skyler mo, sa lehkai ngi la shai Skyler mo. Ym ïa lei lei, sa lehkai ngi la shai mo. Okay, te mynta tang, oi, ngan ap sa tang 10 minit. Sa tang 10 minit ba kin ïa wan live. Da don te mo, da don te mo. Ka sa kumne hi ngan leh kai na mo, da ka long noob ne da ka long pro kumne hi mo. Ka noob te ka noob hi ki mo la ithuh ka noob. Oh, 69 tyngka leh lai shimet tang 100 diamond ne, tap bret nga phai. Ngam tap bret nga phai. Okay, te.